Keblai pi baro sai senpan ka miat masuk kemen ni pi ti ngan ong ni pi menta ba yaki eki ba ngan keren bat ngan pensngau bat ngan puli menta na ka Bible ti kendian ngan ong ni pi ba yaki ba comments baro ti kitu ki ba comments da ki tensi ai ngan ong ni pi ngan pensngau thu ipi namar kani kadika kaba mdere ba ong bangadom wadu ong bangadom ya kitu kiba timsi bat ya kitu kiba keren kinu ki comments kiba bom sngawi hap mo ti ngasu ajing mut kumni mentangan keren ya ka eka jing sampang bat ka jing start ubri utim namar bali bu utim haba jentot utim haba pang utim haba sitom ti utim haba ubisni utim haba kwa ban penok mensem yeno ti utim haba ban iben yeno ti borobor phimdei ra ban dom ya kata ka jing syatim namar balai ba phinyo jing kerkhu hi da ka jing tim ti uta u mentem un sajot hiru da ka jing tim namar ba unang tang ban tim bat umla ban ajing mut ti dei na kata kadau ba borobor tolong ki bas nguthu namar ngamdei ba nga keno amdei ba nga ben amdei ba nga isi handrei nga ong ipi tolong ki bastan tolong ki basian namar hakani ka perthei ngie kran ka jing im ti kumno ban pen im bat kumno ba phinyo jing im ka jing im ka basisha lada phimyo ka jing i kumno phin im ti kumno ban im ti bat ban yo jing pen im hakani ka perthei te don kam ban sngo thu ken don kam ban sngo thu namara da phimyo e ka jing i basisha ti kumno phin im ti kumju ru ya ki longpa lani ya ki longkmi ti lada phim sngo thu ya ka e ka bala tho aka Bible bat phimla ban pediang e ka lani phiya la ka jonggal ti bat phim ko ngu e ka kataru pi penjot ya la ka jong jing im ti ka jing im basisha ka de kata ka ba ngi em hang ne perthei bat lada ngim yo ya ka jing it ka basisha ti hang no ngin yo e ka jing im ti lada ngi yo e ka jing it ka basisha hangta ka jing im ka don ti mentangan puli naga kitab yung usirang kalnong ka ba arfun rio ka dekot nadu ka ba khandai hadu ka ba arfun yo kajing auria ka kenthei ka pawat haki khman bat ju ithu ya ka na ki irmat jongka da sumar bha yala ka khun ka ba mutlop mensim yo tang su yo mon ka penjot yala de to sumar yala ka khmat klemran jongka yo philango lada kali apap persya ipi kumba unung let jinglet ubasliang uang yala ka sentur bat udi ka kat ka ba uyo hajan jong kumtaru maka kan songkat haba kalap kajaka bat kan penang la ka rangkap ya unu ukhnam kajing bhabrio jong ka tengah ka pensngo bha ya utengah bat kabut jong ka ai klen ya kisiing jong ka tengah ka ba jarjar kalong kajing ai utrai bat omdan i ka bakham koridor bat ya ka mansiem ka bala yo jing hikai ka tengah kabadon akor kanang bhabrio bat amdan tarajur kabala bantheu ya kador jong kamansiem kabakhuj kum kasngi kabami halor kilum bekenjang jong utrai kum taru kalong katengah kababha ha ka yeng kasem kabarenti bha kum kasyarak kabapernai halor ujeng penyeng ubakentang kum ta kalong kakhmat babhabrio ha kamet kaba isyongkun kum kirisot ksyar halor kasyawrot rupa kilong ki kejan ki babhabrio bat kadonut ke baskem ko khun jonga to pikir haba phidang khlan dang e wat aili wat ko khun jonga to pikir haba phidang khlan dang e ban IT yala kabor ha ki thei nongwei nala kari to jit kalangkha kabaseso ban
da ka jing sanya to bet hangta yala usumbai ba unroi unpar kumta phen sayo ki khun barok saudong jong phi bat kinki kinsan ha ka jing sngu singan kanuti kalong kum ka karkha kanuti kalong kum ka karkha bat ka thei ka ba donlok kalong kakut jing yap ya ke bakdup ya ka tengah ka ba klem blai uyo ubri uba klem an handrei ka tengah ka ba riu blai la ai ha ubri uba tieng ya utrai ka thei ka kan thei ka ba klem ran ka le panja buram borobor handrei ka kan thei ka ba don akor ka sngaw le ran wat ahkmat utenga la jong ka tengah ka ba mutlop kalong kum ka kso handrei kata ka ba don mensiem shen ran ka tieng buram ya ublai ka tengah ka ba buram ya la utenga kan pau kum ka ba start ya baro handrei ka ba sarong ka ba penja buram ya la utenga ka sya keno sniu suk utenga ubadon ka tengah ka ba baha naba unsa im temen ka kenthei ka ba kap kam kalong kum ka turoi thma bat jar ubako un im hakathma lenter taj kani kaktien ublai ti manta pihak an sngotu bha bat borobor ngiyakren ya kadaw tenrai nalarempei ti kai kadaw tenrai nalarempei hato kamde ke songkha songman lada menta ya ka songkha songman phile khun jakai ban lada phim sngotu ban pensong dori ka hangta hi ka jing im ka jot kapra bat haba phidu ka jing i phinomla banyo jing im bat hangta hi kan penjot kelai phi ti deina kata kadaw ba ki ba ngakran ni phi kamde ke jingla jonga kade ke jingla ka jong ublai ti ai ngu yo ublai trai kan ran namar bala kha ya badeng do todong sani sesla perthai namar kamde ke jing start jong badeng do todong kade ke jing start ke jong ublai ti ngan ong yi phi sai sen pan ba borobor haba ngi de ban im ha kata ka jing im bat ka jing i lada ngim don ka jing i nginom la ban yo jing im ti khublei sibon ni phi baro